ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Wini kino yalam ka KSU samla Ruben Najar lihat ho bakadaw bakarajan mi ke huri-hura hakapor kino yalam ka KSU kidang ekran hapo thanan kadai na kadaw budan uwe uhe pulit bakran khor bakran topmet ye kino yalam ka KSU usamla Ruben ulaong bakla kran shay balada ute uhe pulit undon lang kimtre banyakran badai hadin bulami no na kami jengakran baga KSU kasdang biang banyakran Uni unong yalam ulihat ho bagi pulit kilakular ban omlet kan rasyo haying sa ki dikhot ka KSU hendroi la dadon kam kin jukhot bacha thanat banyakran hendroi ulaong balada ki pulit kimbat ya ketika jingkular jongki ka KSU kan omtre shu bandang ekran nang nisha khamat hendroi kin shim da ki wepat kisenjam Mene hapor badang stan don we niki he pulit ba karukom keren ka chungu kalong ka bakham khor ni wan hane banyak keren ni wan da akor ka buram ba phi pin keren tomet ni mla bancha te kami ka jingya pen phainya bat ni la mut ban mi non tu jingelang ni ong bat lada uni ubreu tu he pulit udang don ha tu ka jingelang ngin tre ra banyak keren ni nyami no shabat ading ketupat nak kalang kipulit kila pa no uba min asbat ading ketupat ni ka long no ka iki ba jai pon ka beningkong kolong ba nakapor sakapor ngi cui ba dadon kinu ngi jingja dadon ki khoju ki su ki long ding sanjo kipulit de kimla ban kem inu ki kem tek tengi de khot ki su tang ban pen kot ya ki su ki kang ba lese bikin mi operation nalo te kani la ja nakapor sakapor kadangnya usnam i bak don kanu jingja syakem gitu kot kisu dekani ka yai wanja biang haju hasora de kumungi ni ong bangi ni pelong kami tingsi ban persya ya kasi man ki distrik de hasora ru kumju hi ni pelong hapo samati de hadin ka jingnya thang ki si ru si ki kot jung ki seng boro kila mi no to ko chaka bakila wan phai no kadon kata ka jingja basya penyap kita ki arngut halor kata ka benta ni kum kit khot jong kaseng in dan kanu jingtem bat ka jing pharap nakaliang ki bor pulit bat nakaliang ki wiki kin hun chit nyam ba ki don kti mangi kata ka long tang ka ek kumnu ban penjam ban penjak burung ya kaseng ngamar kitep bakum ka ni kum kaseng ni de ka nyada ya kajak beli baki kad gedang don kaseng hi kiwi jat gudi kimla ban wan tuklar sipo kari ke jungi dedi helor tai nongrem bak kumaki ki wan ki penchit da kum kita ki eke bat ki pulit ru klem da yo ya kanu ka sabut ka babyang ki kem ya borok ki khot jong kaseng ki hadin bangila ekren ki ong ba ngi kem namar ba ni yo ban trak ya kata location ke jungi namar ba ki dan nantu ni batai ki pulit ba ngimsim batai bang ngimsim dan tu ngidan hantu nomor bang idan ka meeting tu jong lojong ende tang bang idan kata ka meeting baka jingja ka don kata ka jingja hantu kam semut bapi la bun chuparap ni atu ka don kanu ka evidence ka belong strong bapi la ban ong ba gede mengi hari kata nakaliang ki pulit ki penchai ba ni kem ki armu ki samla de tang ba batang baki suspect iki baki don keti bat kila bendi tang ki witness ru ya kata kim la ban batai kin sa kadang interrogate kin sa te ya kata ka cingong ki ngi la ban yang nomor pipila kem te kila pengat te ki kendon sini ai manta pipilat ya kerteng ki jongki pipilat ya ka jakasa jongki ki de ne manta hatu ya kiwi ki hapo ki hapor ba penyap lusai nyuta atau ki pulit ki pelat ki kateng ki dekar kanung ki kem ni hitep hatu ki pres kitep nimtep kanung ki kem
ya ka manu kita ngim tip wala ka don ki video footage ke ru ngim dan kanu nu tip halor kata but ka trial kalong kunu kaya hadu kanu investigation dan batip te bale habai ki wei pat ki buri ya ki dukhot jong ka seng pat ki pen paw perthai menta la sha singi da ala bam don ke benta bam don ke aka ba ngim dei ba don kati kata ka kam hatu ki pulit kin mi syahmat ban ai kata ka assurance ba undi maki bakin clarify kipat ba undi kita khot jong sing balik kata kam ka kesung kut kanang ya di propose nam hadin kata hadu pindang ya kenma bakin ai kum buta clarification but di kum kini ki jingja na ka post ba kum ka sing nimla shu ban su ya sngap ban su sha kum ni but ni habwan ban pan jing pecai na kalyang di bot punya na kalyang di pot punya ningkong batai ba Hoi, ya kata kerteng di kita ki arung ki samla undi ba pelat maki kani ki pelat nya po SP office te kaju ngako ban keren po SP office ba kidi tangki accuse timla ban pelat ki kateng jungki menta la syai ski kakam kajam kajungki pat munu ban bakri bukan bakri ka sarkar la syai ski kam ki kilap bam dan keti maki haba pikwa bak investigation kanyat dan kam ban penpau ya kerteng jungki but sakawai dia kalong ba kipen pau ba kidi khot jo kaseng kata ka puni ba kum kaseng hi kade ka direction jo kaseng bangi ong man pha penyap kita ki armu kende kata kamlong ke ka jingle jong pulit ban batai ba kidi khot jo kaseng kalong kum pot pin thok bria ya ka kerteng jong ka seng but kum ju ru ba ni ba da ka ba pin thok bria kerteng jong kaseng ki samla kasi jong kidan ha man ki caka jong keling kiwi ki jela DKI ka banjai ki pada ka pempau kumta ka jingle jo pulit kolong bakan monra ya ka communal difference hapring kijungi bat ki wei pan kata ki AKA ba ni la ekran na kalyang jo pulit kila buri kata ka jingle jo ki kolong ka AKA ka bakla bakla pempau kerteng hende na kalyang ki ya kum ki jule bi ka blim game ki omba ki kampelan na tekena dengan lek chapo SP office kena bangi la te lupa ki terus ki la te lupa de ki terus ki tip nur din ba de ki kulit kemde ba ki pelan te kajingnya keren mene boro kalong ba kam dadi ke bosong nung rem ba ki kila ban pni kita ke sebut ki babiang bahot ni don keti ki te na kaliang jungi ni la ong bet da ka ba syai nang ni shkmat da pi don kam mi kinu khojung pisu keren ha ka ba syai ni kloy banwan habangi khamle akan nunu kam nim ting cari yang jung rebok steng met rebok wan miskin cha nomor beling inut ban kan nomor mangitep bangim dan ha kan halor kan ka benta ni khamle kan ka kam te de hitai nong rem ba ni la pun sngu ya ki bor pulit ba la ki pulit kidang ya kem si kem kum ni siteng men met siteng senya bat pen jenjar iki long sem iki kimi iki pa penting pen smith iki boro nakaliang kaseng nang ni skmat ngim ya kranchu kende ni lesing chim kiwi sinjang pet kumingila ekran meneng ila abatai syai ba depi don kono suspect ke jingi ngim de kiteras ngim de bangila bandri ngindri syai ni de tangki kena kuli ni de ki baterai seng balang ni don la kam kajam ni sim tang iwi benta ban kunu ban tendrong ya kam jak benrio ni don la ka yeng kasam ke ngin mula ban phat ni mula ni ki seng leno bingin ri cha klaus putam te dapi ni ai ni yong ki dapi don kam ni khot ni kloy bangin wan sakmat da ha kanu ka poru henry da akor ke burom pat da lada ki ya ka ka jing yate mentakas ni kidang penkhen ti ngi ban siru ni lesingin sim na kawi ki singjang ni base be kata ngimla ban interview ya ka investigation di pulen yang ngi ong be ya ngi keren be kara namar kumbaki ong kini ki armut ki kemtang based on suspicion ground ba let's say bedak begidan hatu ko caka nomor ba ka mobile location kadon hatu ngi ong ba ngi don hatu caka nomor ba ngi pelong ka meeting te obviously ka tahu location kan puni bangi don hatu ko caka te ngi la batai sya ba la da pimlap kinu sabut ki ba khlan lat no di tahu location ba pimde ban kam kinu khojngi na kalian ki yong to henry kin buram kata henry kidang apa ki orders na jrong pe na kalian STPU ubatai mo ba lada lap ba kini ki armut ki samla kimdan e kani mau hi umi syahmat ba umpla ban clarify ke baba ba kini kimdan benta e henry ini perkat no ground reality kini mo kani kanang simpor investigation kanang ya
hadin katu ki pulit kin ki ha bon file chat cheat kat nu banai kat nu snam ni hi ki kamkut ki ya ki propose nam tharai hadin da ki ya ki din propose nam hatu na kan mau hi bon wan clarify rito nomor ba u na kalyang ju la pendam ba u ong ba la da kilap ba kini kim don ba umi syakmat nget ya kata kum urang ba abreu ba bat ya kata kular ju bat dala dei kata kapor ba kim lap ba kam cha chit iki ni ki armi samla umi syakmat ban pencai pat ba